ïa kiei kiei baroh. Oh, ai nguh ïa U Trai. Phi tip ne em, dei ba U Blei u thaw thymmai ïa ngi. Te ka daw ngi long kumne kumne, ngi long, ngi nud ban wan sha U Blei. Haleluya. Haleluya. Ngan pyni ïa phi kawei ka ktien na ka jong U Trai, kane ka por, na ka Salm 66, ka dkhot kaba 18, ka kren ïa kine ki kyntien kaba nga kwah ban pyni ha kane ka por kaba mynta. Lada me ñiew, lada nga ñiew ïa ka jingbymhok ha la ka dohnud, U Trai un ym sngew. Une u nongrwai Salm u ong, lada nga ñiew ïa ka jingbymhok ha ka dohnud jong nga, U Trai un ym ïohsngew. Haleluya. Shisha. Peit, ngan ong ïa phi, ba ïeit jong U Blei, phi kham sngewthuh, don bun ki briew ki la duwai tyngeh, ki la shah jingit tyngeh, hynrei lada ka dang trei kane ka spirit of condemnation, U Blei un ym ïohsngew. Namar ha khmat ka long kum ka jingkah kaba khraw. Amen. Ngi hap ban remove ïa kata, ngi hap ban weng ïa kata, bad ngi hap ban wan sha U Trai kumba long. Amen. Ngi hap ban wan sha U Trai kumba long. Ngin ym dei ban shah kane ka mynsiem jong ka jingpyndem kan trei ïa ngi. Peit, une u nongrwai Salm ruh u ong, lada nga ñiew, kaba mut bym don uwei ruh ba biang. U ong, lada nga ñiew ïa kato ka jingtlot, ïa ka jingim jong nga, ngan ym sngewnud ban wan hajan jong U Blei. Bad U Blei ruh um ïohsngew, balei? Ka kah kato ka jingpynrem. Haba ka kah kata ka jingpynrem ïa lade ruh, ka don ka por teng teng kaba phi duwai sngew, kaba phi duwai kai. Dei ne em? Phi la kang hi, phi la duwai tyngeh hi, hynrei ha la phi, haba phi amen, phi sngew kaba kam pat leit haei haei kata ka jingduwai ka jong phi. Namar balei? Trei uto u mynsiem jong ka jingpynrem. Peit, u Soitan u leh kumne, ba ïeit jong U Blei. U Soitan, ka duty ka jong u long ban pynjot. Ka duty ka jong u long ban khroh ïa u briew, ban pynbieit ïa u briew, ïa ka briew, da kumne da kumtai, phah leh pop, pyni bang, phah leh ïa ka pop, phah kren, phah bam, phah dih, phah kumta ter ter, u phah leh ïa kane ka pop. Ynda phi la leh, mynta tang sa ban pynrem. Kata ka dei ka jingtrei ka jong u Soitan. Kata ka daw bun ki briew kim nud shuh. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi don mynta ban ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, ngin ïai sngap ïa ka sur jong u Soitan. Haleluya. Ngin wan phai sha U Blei. Ka nuksa babha na u Syiem David. Ha ka por kaba u don ha kane ka jingpynrem kaba khraw, kat u Syiem te phi. Dei? Kat u Syiem uba dang synshar ïa kane ka United Kingdom ha kane ka por. U dei u Syiem ba ar jong Israel. Ngan ong ïa phi, da ki phew lak u synshar u Syiem David. Bad ha kawei ka sngi u hap ha kane ka pop klim, ka pop kaba shyrkhei bha. Bad haduh ba ka da pynrem ïa u David, haduh bym ïoh thiah, ym ïoh dem shuh. Kynmaw, u shim ïa ka jingduwai shah jingit. U duwai naduh kato ka por ba pang u dei u khun ba kha na ka Bathsheba hangtai ruh. Ïa ka Bathsheba. Ha kato ka por ba u pynkhuid biang leh, u duwai, u duwai, katba u nang duwai sngew kumba U Blei u jngai na u. Katba u duwai, dei ka jingduwai, pynkhuid ïa ka dohnud jong nga, Trai. Pynthymmai pat ïa nga. Thaw pat ïa nga ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba ïeit jong U Blei, kaba ma palat lada u la leit uta ki jingshakri Blei. Lada u la leit u Mynsiem jong U Blei ka jingim, oh, ka dei ka jingkordit. Wallam pat ha nga, wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga, thaw pat ha nga. Kata ka dei ka jingduwai ka jong u David, u da dem thiah ha madan. Bad ïa kata ka jingduwai la tip ka jingduwai ka jong u David. Haleluya. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka jingduwai, ka jingpynrit ka jong u David, U Blei u ïohsngew bad u ai pat ïa u Mynsiem bad ka jingkmen ka wan. Haba wan u Mynsiem, ka jingkmen ruh ka bud lang. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Phi sngewthuh ïa lade. Haba phi la leh kano kano bakla, ka jingbakla ka jingim, lada U Trai um pat map, um pat ïohsngew, da phi duwai phi sngew ba ka sngewsih kumjuh ka mynsiem jong phi. Ynda phi la duwai, phi la kang ha U Blei, lada U Blei u la map ïa phi, phi sngewthuh ka wan ka jingkhiah ka mynsiem. Amen. Ka wan ka jingkhiah ka mynsiem. Bad phi kmen, phi lah ban leh risa. U Soitan um don bor shuh halor jong phi ban pynrem ïa phi. Namar balei? La jop U Trai ïa phi. Haleluya. Haleluya. Ngi kynmaw ruh na ka ktien ka jong U Trai ba ka Baibl ka kren ïa ngi, ngin ïa peit na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 21, nga kwah ba ngan pule kane ka ktien ka jong U Trai. Kan long ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 21, kaba ong kine ki ktien. Ko hep ba ïeit, lada kata ka dohnud jong ngi ka pynrem ïa ngi, te ngi don ka jingsngew shlur ha U Blei. Haleluya. Lada ka dohnud jong phi pat kam pynrem ïa phi, ka biang em, phi shlur bha ban shakri ïa U Blei. Amen. Haleluya. Nai ong ïa utu ba la ïap ka jingïatiplem, sngap ha, ka dei ka long ba donkam. Namar don ruh u briew uba lah ban shakri ïa U Blei, lada ka la ïap ka jingïatiplem kam lei lei. Lada u kit ryngkat ka pop ruh, u biang beit ban shakri Blei. U ïeng, u ïashim bynta namar balei? Kata ka jingïatiplem ka la leit noh. U kren u lah ban leh kiei, ruh da ka jinglah briew, u mynsiem jong U Blei um lah shuh, um don shuh. Haleluya. Hynrei u briew lane ka briew kaba ïaid ha u mynsiem jong U Blei u sngewthuh. Tang bakla tok phi sngewthuh. La thli ka mynsiem. Amen. Ta ka daw u Ïoannis u ong ne, ko hep ba ïeit, lada ka dohnud jong phi lane ka mynsiem jong phi lane ma phi hi kan ym pynrem ïa phi, phi don ka jingsngew shlur sha U Blei. Haleluya. Shlur, kmen, leh risa. Ta ka daw ba ïeit jong U Blei, nga kwah ban ong phi, to ngin long kiba shlur ban wan sha U Blei. Amen.